Kito kibalapoi sha ka shnong jungi bat ki khap shnong ki bashiti hinlap shibun ki so phan bat ki so ping hoi menta kini kiding ki la yau ki la temen karta kim da se so bhashu kuma ki por ka ba mangi dan ya red la ong ba kiti kiding so ki bun namar ba udon u brio u bakat siapa Blei tung Symbai sok pan bat sok ping kajinya tu kenapa teng ka ong ba uniu briu wa ba kinong shong shnong kim dei ban shat ngan kam tam ha ka ne kapor ba ki briu ki dang stang ban bet bat tung ya ki Symbai ki ba halang kha wong ba udon neu sok pan uban pan kedang ya ki hoi wat ila de shem la yo bam henry ka pateng jungu wat hangi mentaru ngidang bam yau so jong ka chin trace tom jong tau brio ka hamen ko para ka gospel ka bangi pule mendak Sngi U Jisu upen yasriem ya ka Hima u Blei baru Symbai habala bet utau Symbai u he usan baru ai jing mendoi ya kiwe ko para Kristen be je hakane ka jing im jungi ni iwe pi iwe ni bet yo Symbai jong ka jing bha ne Symbai jong ka jing sniu don kibabet yo Symbai jong ka jing ki jing map ka jing yakli don ru kibabet yo Symbai jong ka jing sniu kum kibriu kibabet yo Symbai jong virus covid-19 kli la de pibet Symbai Aiu na ka benta ka pateng jong pi Symbai jong ka jing map ka jing ki jing yakli ka jing su ka jing pendroi ya ka hakasat ni Symbai jong ka jing bishni ka jing pi huing ka jing dokti ka jing bangsap ka jing le ben kiwe hoi ha kan ni ka jing im rada ni bet yo Symbai jong ka jing pha bun sin ni nom yo ke yo so jong ka jing tresh tom jing henry ni ban so comment pat ken ba ka jing bet yo to Symbai ba bha ki nong pateng jung ki yo ban ke yo ha khamat ka ying trap jungi hasnong don arteli kiding weu du ding rai wiang bet klem kedor jrong bat ngila ban yu iu nandu na jengai ru pat na kapon chakapor i kelum jungi sat pom ni kita nat bat ru ya ki clear jung u uding bonom jrong bonom ka jingdum onom ka ya Sngi sha ka yeng jungi u he kloi u jrong kloi bat kumangong u ka jin shai ya ring trap jungi hajan dong tau ding bat don uding so pressong u balakot henry judu so ikanari nasionong ki boy yung ding kumuskan kisim ki wan ban bam kingap ki wan ban kjup ya ki na usintiu jong new ding so pressong tikum ki Kristen nilong ki ngidai ding ayu atau ngilong kum tau ding rai ni ngilong kum uding so pressong ni shu kwa jrong tang ban yu ikiwe ni ngi kwa ban long kiding kibudan jingmot ha ka jing im jong kiwe kibudan jing mentoi ha ka jing im jong kiwe pikan mau ya gospel jong Yohanes kala nong ka bakasan ka dokar ka bakat driu u Jisu wong ndai ma pi bala jit yang ngakeng ngala jit ye pi bat ngala thong ye pi ban lek bat ban peni so shibun tau so uban yasa ni don hau benai jiliu bat kumbang itip ubenai jiliu dei ubenai jong katanut o kita mu Jisu badru katanut klem jong kamaria kebangi reke menin hoi ni nompoi la no ru cha kedan jong kacing kuit bat kacing klem jong Jisu bat kamaria henry lada udonut jungi ukuit Symbai bengin bedru undei Symbai jong kacing kuit bat kibriu ki ban mat yok so ubangi ni bet kin mat yok so jong kacing kuit uso jong kacing pha en yero Yesus Kristus